kine kilong kijing pen itu pau jong play hanga te house na marjar psau bang dang tia hakpor arbaje na lai jem step por padang dum ka peneng pos new ya kijing rong no adu laisin sausin kawan si kawan man la kapor tada piong bagadei tang kijing pos new sai long hi kumta saja hi kumta ngate ngamnget ya kata namar ba kaktin jong play klai thu lupa nagi kam jong ki upstall kalnong ar ka khot khan new kong kumne kan saja hakisngi ki bakadu play ong an ste seyo mun sim jonga lor ki briu baro ikon chenrang bat ki kon kan thei jong phi insai thu lupa kirang samla jong phi insai yu i ki jing itu pau bat kiru temen jong phi in support new ki jing post new ban aki kitab jong job ro kalnong lai pulai kan khot khat san kong kumne blay ukren hakijing post new hakijing i pau men mit ba ki briu ki thia langai kat ba ki dang thia hajing thia kane kalong kum ke jing itu lupa lane ki jing pentip lupa jong blay phi badanga ba kapor kalajan hajing khang ro blay wan sim no loi ya ki balajit jungu bat ki balapan kre na kamta ki jing wan jungu ba tin jong blay ka ong to kan mau ngan sawan kloi ngan sawan ra bat nga ya ka bainong ban ai hawe pa we briu kumba dawa ka kor jing im jungu te ke jing post new ka banang kong jonga sapang ke jing rong no kalong kumne inga post new bang don hakawai surok ka behe ba highway ka behe ba batak surok kalong peno bat ki briu ke ya ke yang ta ke di ke thit ta kile kum maju long man kasni te hang ta ngaru ngalek no kham sti sawa ban ngai i yo we briu badi dok kha te nga yang swang ta ki briu ki bun ki bai thit dok kha nang ta te nga kali dok kha te ngala pan te mun ai nga dak ta ka basteng apat ngam tre ta ka dok kha basteng ngong ai bit ka we da ngam tre ra ka basteng te pa ap swai nga ta te andanga kadang dang ap hang ta dang ai swai ta ki briu ki bai don lang ta te hang ta hi kansan ki briu ki shu ya klumar shu ya mare serum seneng long kumba ki yo i ya ka re ka ba isepting bat ngaru ngalalengo ata kupor babalai ki briu ki shu ya klumar kansan bat nglas dang ra mensim bat nguting hak ta kapor te ngayat no no tau we pat footpath sata sisiliang jong ka we pat kesurok bat ondang lapoi hang ta kibriu hang taru kia klumar kumju hi kumbalong sene sisiliang bat hak ta kapor ken nglas dang ban shifting bat ngus ir da sisa kat bang ngadang yeng ngadang lengo hang ta ngayu sneu ya kesur jong ka turoi ka bajam ba long kumba kaput hagis kor jongahi hang ta ngalapai sekamon sekadiang ndrei ngam yu i re bat ondang la khamit sejrong ngayu i bau jisu wan hiar na beneng terangkat baik bat ke angel jungu bat kita ke angel kita war pelun ya ujisu bat ujisu don pedeng bat ujisu bat udingdu te kat bau jisu dang hiar sebo ngapat ngelas dang penher sejrong bat kam sim jonga kadap dak jingkmen ka bakrau hak ta kapor namar bangla perkat bakla dei kita kapor jong kecing rungno kat bang dang kiu sejrong ngalaong kublai sibun ko try jisu mar melajit yanga wala dang ampat long upabit bat ah kita kapor kawan no kijing mudur sniu lane kijing mut sniu ha kijing mut jong perkat jonga namtip balai ngalong kumtu padu jisu ha kita kapor usuja no kansan long kumbalip kalai kumtu kijing speed te ha kita kapor ngalakindit no bat kamet jonga kelapusep bat ngala tersan baro sirnjeng bat keti bat kejat namar ba kalong kumba hak pertai ke basisyahi bat kata kijing tersan jonga kalong kumba bat laj kumtu malumala te ke ba arpat napos niu bangadon hak waik surok ke badum long kumba dei hak por menmit te hak kata kejaka kidon kiying ki bahe bat hak kata kijing long mensim jonga nastu ba kibriu kitep briu lor tunum yeng haslep hadin kata ngayu i bakita ki maujing tep kiplit hidalade
bat kita ki bayap kimi na kita ki mau jing tep bat ki kiu ki her chapneng hang ta nga kendit no pan yaladangi phai na tin jong blai na Stephen Kong jong Paulus Bekho chaki Thessalonica long sau ko khot khat san du khat nyo ba ong kum ne nga ong happy la kumba da ong hi dau trai bangi kiba im kiba dang im adu baun dawan in yo lech chwai kitu kibala klan em hakatin hukum tang shu sawa kasur u ar khangal bat katuroi blai utrai i unwan hiar na breng bat kitu kiba yap hau kris in sami pat nengkong nang ta samangi kibadang im kiba pat yap pan lang bat ki hakilo ban yakendu yo try hasuin beneng hadin nang ta ngin sai yadon rengkat bat utrai sijunom te kajing pos new ka balai pat kejonga kalongkum ne ngadon hakawai school ka behe ba ngayat kai hang ta habaranda jong kata school mamut ban lejrung no stage po class ndre ngayu i ba itai nong hikai ila hikai school kita kena ndre ngapat ngam lejrung shu namar ngas ngolek ran namar itai nong hikai la don sepo te ngayat kai no hang ta palau jong kata school kat bang adang yat kai hang ta palau ngabun ki jingmut jemperkhat halade bat akta kapor ngakmit ila ki kmat sabeneng bat ngayu i arngut ne laingut ki angel kieng hang ta beneng bat kibat ka khuri bat akta ka khuri ngayu i kumbadon ka snam lane ka ka basau han bat kita ki angel ki her sejrong longkum kaleli ka bathaba longkum ka jingsai ka bat pernai bat akta kapor ngayu i kumba ka beneng gadum bat kat ba kita ki angel kidang her sejrong ngaru ngelas dang kiu sejrong ngelas dang her sejrong bat ngelarwai ro yo blai da kawai ki jingrwai ka bakarteng Yeshua bat ngelarwai kata ki jingrwai kata ki jing pos new kat bang dang rwai ya kata ki jingrwai Yeshua akta kapor bat ngakendit no pat te gitu ki angel ki babat ki khuri bat kasnam hapo jongka nganget ba kadai kata kapliang jong gijing bitar jong blai bat haswa bau blai unwan ban the no kata kapliang jong gijing bitar jong u hak next la berthai un sa sim no bat unrong no kita ki balapan kre nakam ta gijing wan jong u konmen ko para how try sukris lada pimpat pen kre nakam ta gijing wan jong u try tu pen kre no padong bangan sa pen kre lai shai ne lai sisngi ela shamsnam nela hakano kapor namar kaktin jong blai ka ong namar pitip ba bakasngi jong try kan wan kum unong tu menmit tik hamar bagi briu ki ong kasuk kasan bat kasingan do kajingjot kan wan ngat kendit halor jongki kumbalap kajing sukun ka kentai bat on light telada fio sngawi kena kasur jonga menta blai ukren hanga barapi bangi de ban pen kre ela gijing im gijing im jungi na kamenta jong utrai ban ngin pli kata jingkhang jong godo nut jungi na kamenta jong utrai namar ka tin jong blai ka ong na ki kitab jing pen pau kal nong lai ka khot arpau hakmi ngayeng hak jingkhang bat ngatit ladau no nyo sngawi kasur jonga bat un pli ka jingkhang anrung hapo ying bat ngan songbam lem bat u ma uru lem bat nga te kumta nailat yo try jisu paun wan rung hapo kadunut jungi bat ka mensim jungi tungin pai na tin jong blai na gospel Matthews kalnong arpsau kad khot arpnyo bat lai phuai ka baong kumne na baw ko nubriu unwan kum kalili ka bathaba hasun beneng namikni shedu isabngi unpa yalaki angel dagijing put turoi bajam bakin lumlang yaki balajit jong u na kisaul abakut sabakut ka beneng nrel ladang ilapen kre lupa tips kam baut ondau try one alor jong kita kilo itip bangila la ban lej rangkat badu tungin pai biang na tin jong blai na
kitab jing penpau kal nong wei de khot nyo ka ba ong kum ne akmi unwan na pedeng kilo kibriu ba ro kinyo i yu wat kitu ki baladung yu ba ro ki pai penriu jong ka perthei kin sayam kthang na ka banta jung u da shisha kumta amen nre ladang yim pen krepat inum kwa banlong iwei na kita kibriu ki bayayam kthang abagi yo i yo jisu hakabor bat kaburom lor jong kilo te hakinik sngi ki bakhadu kaktin jong blai kong to yai sharai baduai naba ka hima jong blai kalajan to ke jingsuk bat ke jing it jong blai kupa ublai khon bat ublai mun sim bakhoj kandon rangkat bat pi baro amen.